Halo perlok season pada kini kepor berkelip mat ngap yang sobhai pi borok show ni channel jengi teh kini kepor aku awak begin yele ikawai ke topik kita kalong sepang isipungut ki aktor ki ba pau nam tam bat ki ba he jing siu tam jongka Bollywood industry ha kini ki sngi bat ki por ki ba mentah hoi ko mengitip ba ka Bollywood industry kalong ka weni karkhana pemi film ka ba pau nam hari India jengi wat ha borok kawai ke pertai kalong ka weni ki karkhana sna film ki ba pau nam ba hadu ki sngi bat ki por ki ba mentah deh kini ki por yang ini pej ki ai kita ki aktor ki bala dominate ne ki bala long kita ki aktor ki ba pau nam tam bat ki ba he tam ke jing siu ha ki di sngi bat ki por ki ba mentah kham tam po jong ni snam arhajar ar phosam te mentah yang ini sedang no bat ni sedang ningkong nadu nombar basi pau bar kumjuru so bhai kes mapi mano badai uta nomor 2 lene nomor 1 bolong uta utor bahe jing siu bat ba pau nam tam hai gini gisngi bat report ki ba mentah bat kumjuru wat nam kelat ban komen kumno kisno holor ki jong ki aktor ki ba puju kersan bat ba ju e bhai ki nomor basi pau Akshay Kumar ne aktor lodon ha kam at film adu ki senam kendai pau ha jrong rei adu mentah odang yai bat ya kerdan kum nomor basi pau bat kajing kamai ka jong u kalong ndru pau adu cispa 100 crore man la ka wei pa ka wei ka film ka ba sim mentah ban ak bat kajing kamai la ni kajing don kajing em ka jong u hadu mentah kalong arhaja san spa crore bakandai u Kamal Hasan ni ulong aktor jong ki South India film bat kajing kamai ka jong u kalong cispa hadu cispa san pau crore ka wei ka film bat kajing don kajing em ka jong u hadu kini kisngi bat ki por ka ba mentah kalong udan hadu cispa san pau crore bapra Salman Khan ne ulong we ni ki aktor ba pau nam pha hadu ki snam khandai phau mensua handrai hadu ni sngi bat ki por ba mentah udang yai bat ya kerdan kum we ni ki aktor ba pau nam pha bat ba ki bat ba ru ki kham e bhai u kajing kamai jong u tang na ka we ka film kalong cispa hadu cispa san phau crore kaspa la ni kajing don jing em ku jong u hadu mentah kalong arhaja khandai spa crore Banyo Ajit Kumar ne ulong we ni ki aktor ba pau nam jong ki South India film bat kajing kamai jong u mentah kalong tang na kawai ka film ula bat kamai cispa san crore hadu cispa 100 crore bat kajing don kajing em jong u hadu mentah kalong cispa khandai pusan crore Bandreu Prabhas ne ulong so we pat u aktor ba pau nam jong ki South India film bat kajing kamai jong u mentah tang na kawai ka film kalong hadu cispa hadu aspa crore bat kajing don kajing em jong u hadu kini kisgi berkipor ki mentah kalong hadu aspa 10 crore nang ta sok basan Amir Khan ne ulong we ni ki aktor jong ki film ni bala pau bhan hadu kisnam khandai phau sejrong bat hadu kini kisgi berkipor ki mentah ro udang bat ya kerdan kum we ni ki aktor pau nam pha bat kajing kamai jong u mentah tang na kawai ka film kalong cispa hadu aspa nya pusan crore bat kajing don kajing em kajing u barok hadu kini kisngi bat kipor ba mentah kalong sejar praspa ndru phau ar crore bat mentah ngin poi sau nomor sau dei u Rajinikanth uni ulong we ni ki aktor bala slam bha u bala juya don mentah ban ak film rikat wat bat u Amitabh Bachchan bat kui ki aktor ki bala khamrim rei udang long u ba pau nam lane popular hadu kini kisngi kipor ba mentah bat kajing kamai kajong u tang na kawai ka film ka ba ak kalong cispa san pau crore hadu aspa nya pusan crore bat kaspa la ni kajing don jing em jong u hadu ni kisngi bat kipor ba mentah kalong saus pa lai pau crore tikat tu mentah ngila point no sa kabenta jong ki top 3 bat ngai scam ba iwe baro na pi kwa ba u aktor ba pi kam so tenat bha bat ba pi kam kersan bha ulong kum uta nomor 1 tu mentah nya pek no nomor balai Srok Khan ne ulong we ni aktor bala pau nam bha na du kisnam khandai phau sekmat rei hadu kini ki por bat kisngi ke ba mentah ulong yai long uta aktor ubrang yai bat yakta kerdan ke ba sekmat kum uta aktor ba pau nam bat bahe kajing siu ha ka Bollywood industry la ne ka karkhana sna film jong kari India kajing kamai jo utang na kawai ka film ha kini kisngi ba por ke ba mentah kalong cispa san phau hadu aspa san phau crore kawai ka film bat kaspa la ni kajing don jing em jong u baro hadu mentah kalong 1000 lai spa crore bolong ro we ni ki Bollywood aktor ba he spa do hakari India nang ta sa nomor 2 Joseph Vijay Chandrasekhar bolong aktor ba pau nam ba jong ka Bollywood industry ba dai ru
aktor na po South India ba ju kham tam ni film ki bang ju khot chane sa ri khasi jongi ki film Madras ki bara bai da kawai rasi ha ba yakun bat ka jing kamai ka jong u tang na kawai ka film ha ki gi sngi ki por ko menta kalong si spa san phau bat hadu aspa nyo pusan kror kawai ka film bat ka jing don jing em bat ka jing kamai ka jong u tang na ka kam ak film kalalong hadu sau spa nyo pusau kror mat mentang nya point no number 1 ubalong kubuta usiem nani king jong ka Bollywood menta ka snam ubalong number 1 menta ka snam ara jar pusan udai u Allu Arjun uni ulang aktor ba pau nam ha jong ki South India movie ha kini ki sngi bat ki por ki ba menta bat ka jing ka mai ka jong u tang na ka wei ka film kalong lai spa san phau kror ka spa ka phau ni ka jing don ka jing em ka jong u tang na ka kam ak film long ba mula kamai hadu lai spa san phau kror te katung la pois bakut jong ka video so bahasa share like bat kum juru anam klat ban komen kum no pis ngau halo jong ka ni video tada do media sempat akawai kapor kublai sibun pi barat